Khoblei phi bar opolok ban wan sha kanega channel jongi kumta manta si kan reu tarik u Januari arachar arpe hun reu ngelon ra phi ka khubor ka bakrau ka parthe ka wan piang sha ga ju ka jingkali hatu ka thma kala jan khi habding ka Amerika bat ka Iran hatu ka Russia ru kala ban rung ha ka jingyakhun bat ka jingkali ka bakong san tambale ka India ka don ha ka jingpen kre pe ya kana ka video hadu ka ba kut namar ka update ka padang shuan kalong shisha ka ba penting nengkong ngine kran shpang ka US bat ka Iran ka US kala penjari da ki jing penjari kendon bathmai ya ki katu ka nengon ki he officer jong ka Iran bat yak we ka phatok ka US ka kenno ba ka Iran kala penrem jur ya ki jing yakhi hapo la ka jong kari haden kane ka jinglong jingman kala nang jur hadu kata kata ba la habban khot ya ka jingyalang kerki jong ka UN hagane ka jingya kendu lang ka Amerika kala pen pau shai lada ka jinglong jingman ka nang sniu baro kilat kipli kat ba ka Rusia bat ka China kila keno ba ka US kala nang penjur shushu ya ka jing kata kamut kalong ka ba shai perthe ka I kumba ka phia ha ki artli ki kanhun menta nginya poi shakamat ka bamatam ka US kala bu ya ki jhat thma jong ka hakaleng ka Iran lakhang ru shipor ya ki jaka ya ling shun ha ki katokane ki jaka ya kaba haden la plibiang ka Iran kala jubab da kaba ong la da sha thombor ka jingkan tho kan long kaba kham khlain bun sha hakaktin kabasuk wat ka jingshai kaba red ru kala ban penmi ya ka thma kaba krau menta ka jingkali kaba kongsan tambale ka India ka don ha ka jingpen kre kumta pelok daki hajar ngot ki nong shong snong jongkari India ki don menta hari Iran ki samla pule ki nong trebat ki nong khayi ka sorkar India kalapan iba la ban sedang ya ki kam kit ling suin lada don kam kane kamut ba ka India ru ka sngau khia ba ka jinglong jingman kala ban nang sniu kansan kumta ka jingkali ka long kumne perlok hatu kane kade tang ka jing penbor politik lane hatu ka perthe kala nang yai shisha sha ka thma USA persya ya ka Iran bat lada ka thma kami ka Rusia bat ka China kinle ayu ke ka jingmut jong phi topan tip yangi haki comments ladpi ngau tanat ya ka video wat klet ban like share bat subscribe namar hangne phin shim nungkong ya ki khubor ki ba shisha bat ki ba state